Ïa ki artylli ki bill kiba ïadei bad kawei ka ri kawei ka election la phah sha ka Joint Committee jong ka Parliament kaba don 27 ngut ki dkhot na Lok Sabha bad 12 ngut na Rajya Sabha. Ka Pentagon ka la ong ka tnat ïada ri hapdeng ka India bad ka America ka la ïaid ha ka rukom kaba thymmai bad ki lynti ba phylla. Ha ka sngi rakhe ïa ka Sashastra Seema Bal, u Myntri kam poh ïing jong ka sorkar pdeng u Amit Shah mynta ka sngi u la leh burom ïa ki liu shrur jong ki shipai kiba la khlad noh. Ka Myntri ka tnat para tyngka ka Nirmala Sitharaman kan pynlong ka jingmir jingmut lang bad ki myntri ka tnat para tyngka jong ki jylla bapher bapher. Ki pulit ka Delhi ki la ujor da ka ejahar pyrshah ïa u nongïalam ka seng Congress u Rahul Gandhi uba la pan mynsaw ïa ki arngut ki MP ka seng BJP.